ngai ngo yo blai ba ka kten ga jong blai ka pen kan mau ngi na ka por si ka por kong utrai ulong unong sumar jongi ong ka kten ga jong blai la da pi pai lang ban nga na gi kitab sam kala nong ka chispa apwe ka khot ka basan hadu ka ba niau phin lap ya kata ko ong kum ne utrai ulong unong sumar jong me utrai ulong ka jingka jong me ha ka kti ka mon jong me ka sngi kan nom sho ya me min sngi lam neu banai min miet utrai un sumar ya me na ka basniu baro un sumar ya ka mensim jong me ong ka kten ga jong blai hang ne ngio i mau trai ut sumar ya ka jing em ga jonga ba jong pi u take care ya ka jing em ga jonga ba ga jong pi habang yi kren japang ga jing sumar ga jong trai ga jing em ga jonga ba jong pi teng teng habang yi la ya pen bet ban le hang no bat gi ba haying asam lane bat gi parlok prajor la da kata ga jing pen bet ga jongi kan nom urlong ong i pi teng teng is ngau si om tang bangi ngau si is ngau bitaru yo blai om tang bangi bitaru blai hen rangi bitaru gi ba haying asam ngakwa ban yu thu i pi shi sen la ja men bai mei kwa ban lech ban jet yo tu nyang to ser bat ki bahayeng hasem kilaya pen bet ban lech da kama hendra ngi kum gi khon ngi la ong yi mei ban nai lech mei namar ga deiru ka skiu blai ngi khang yi mei ban lech akata ka sngi namar ga jingya pen bet ki nyong ki mei inom kwa ban pep akata ka jing lech i kwa ban lech hendrai kumno kata ka hendra ka kum lech no kala ino i mei shaden haba gila lek ki bahayeng asem ngong ipi baro gila lek jet yo tau nyang ta ser kat ba gila awan pai la ja ka jing accident halenti la ja ka jing accident halenti baro naki gila ya mensau don ru na pedeng jongki gila ya mensau jor ngam tip ha to kopor la dai email lek jayu nam dai me henry utrai ulong unong sumar ujonga bojong pi ula dep bantip ka ka banja dia ka ban sawan de namar kata kitu gi bahayeng kila ino no ime kila let yashua kila ino ime inom yo ban le ngakan mau ime is ngosi is ngobitaring gi kon gi bakang gi iru de ma pi bale namar ga jingkang bojong pi ime ong ngi kumta henry haba ki wan pai ngong ipi kan jaga jing accident nanti don ru ki balaya mensau ke dur khamat ke jongki don ki balaya mensau ki singkai ke jongki don ru ki balaya thiapang ni ki benai ngong ipi ngam tip ayu kan ja lada email lek ke to por henre utrai utip bat usumar haga jing em ke jonga ba ke jongpi utrai utip ke ka banjana mentai email lada email lek haga to kasngi ban lejet ke to nyam taser Henry mau ulong unong sumara ka jing im ka janga bajang pi ken mau ya kata aku ki para syakri hau trai imei ngong ipi habai kitip baja kata hadin kat no idap hapdeng jong ka jing sngongo yo blai ka jing sngongo yang ngiru ki kon bangi nginam syai ban le ngong ipi utrai ula dep bantip khamba ya ka ka banja de na mar kata ha ka jing im ga jangab jopi teng teng wat lada kata ka bangi ngila thmu ban lech sakano ko ka jaka lane pat ke parlok prajor ka bahia ngasem lada kan pulom no kan nom urlong ru wat nom singo bitar ka jing im ga jangab jopi long jai ka jing im jangab jopi na mar utrai ula dep bantip lupa baleu bakan nom urlong kata ka jing pelan ga jangab jopi na mar yo sila dangin lech hang ta yung indu la ka jong jing em la dangin lek hang tayo kan jai aga jing em ka jam japi de namar kata kan nomor long de namar kata shanya aga jing sumar ka jong trai aga jing em ka jong japi shanya namar ma ulong nong sumar unom sha baka sngi kan sho ingi min sngi unom sha mau tau benai un sho ingi min henre un take care ka jing em ka jong japi u pek senya sngi de namar kata ai bengin shanya au trai ai bingin IT hau try namar ma ulong nong sumar ga jing im ga janga bjong pi ma ulong nong pet nong khmi ga jing im ga janga bjong pi dei tang ma u ken ubolong tau nong sumar ubala ban tip banja ke ga banja na mata ga ban sawan ha ga jing im ga janga bjong pi namar nga bat pi nginam yo i ga ban sawan ha ga jing im ga janga bjong pi hande utau ba sumar ga jing im ga janga bjong pi ya ga mensim ga janga bjong pi unam thia min miet min sngiru un yai pet ya ga jing em ga janga ba jong pi de namar kata utip
ya ke baro kaban saja ka jing em jong pi de na mar kata utip ya ke ya ka ba ngia bat pi nginam de ban le nga bat pi nginam de ban le akata ka jaka nga bat pi nginam de ban tam hau tau put ba u kwa ingi bagi ngin le ai ba jing em ga jong pi kan shanya aga jing sumar ga jong trai aga jing em ga jong pi teng teng hoi ai ba ngin mat dom teng teng henry ngong pi utrai tu la de ban tip ya ke ban ja teng teng is ngau ai ngu yo blai habang nginom yo ban le ha tu ka jaga kumba imei ai ngu ba inom le ha tu ka kampor ka bagi ya legit yang ta ser no pi habala ja ka de jing accident kum nore ngalai da ka jing snake ku jong blai da ka jing snake ku jong blai like kam dei da ganor ngiom imei da ka jing snake ku jong blai namaru yo i blai yo i paru im don show asla jang ding pertai lada mapi pilat yang tu kerjaka ibat penmi ibat pendap penbiang yang sem jayu nama tagi kon ibenang abam nama tagi kemi henry utrai uladap bantip na benta kaban sawan utrai uladap bantip na benta kaban saja de namar kata uladap ban yo ilut ke baro ai bengin syanya hau trai haga jing em ga jonga ga jongpi ai bengin syanya hau trai ga jing em ga jonga jongpi namar mama ulong sumar suker unong pendap unong penbiang haga jing em ga jonga jongpi lakalong haga yo ka kot haga jing em ga jonga jongpi wanam kuslai namar ulong nong sumar ulong nong pendap unong penbiang wanam kuslai ga jing em ga jonga jongpi namar haga jing em ga jonga jongpi ngiyo ibet ya ke ka batang mentah nginam yo ka balasai nginam yo ka bansawan de namar kata ai ba mangamat pingin syanya ya ke jing em ka jangam jopi hau trai ke baro ka baja ka jing em jangam pi bangin aingu hau trai kata kalau biang ka jing em ka jangam jopi ngai skam pi osko igni ka kten ka jong blai ni ka por bari ngai skam ro ka lang jing ger khu nam ta ka jing em ka jong pi to blai udang ger khu pi blai udang yo ka borong amen.